pathaw don na kawei pat ka sap. Kata ka sap ka long ba ngin knieh beit ïa ka pliang ja jong. Haba kumta phin ong ba Bah Pathaw um ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngam ïeit, nga tharai ngan ym pynim ïa kine ki hajar ki nongïing kiba don. Shu sniew bok ka mynta kane ba ki nang mura ki kham ai nga ka bor kumwei mynne. Ban da dei ba ki ai nga kata, nga dang lah ban knieh shuh shuh ïa ka pliang. Nga ïeit jaitbynriew jar jar da ka kam. Ngam ïeit jaitbynriew ban wan pynbieit ïano ïano ruh. Bad shen phin sa ïohi sa kawei ka kam ba u Bah Pathaw u leh, kata ka long ngin ïa compete bad ki khar Bihari ban ïa ne puchka ha kane ka jaka. Phi ïeit pat, phi ïeit ïa ka jaitbynriew da kaba wan pynthame ïa ka reservation policy. Batai ka nongrim jong VPP kan leh kumno ïa kata ka reservation policy. Kane ka kam kaba eh bha. Namar ka ktah ïa ki jaitbynriew kiba la don bynta ban form ïa ka state. Paidbah ba na Mynstep bakla. Ïoh lashai phi ong ka reservation policy la ïoh. Ka hap ban ïaid ka lynti kaba jrong bha. Na ka liang jong u president jong ka KSU Bah Lambok Marngar, ai khublei ïa i. Ha katu ka por i la ong ïa ka sorkar, u party, president jong ka VPP u pat phohsniew, u president KSU u la ai jingmut ïa ka sorkar ba donkam ban thung noh da ka expert committee. Ha ka por ba ong u president ba don burom jong KSU ïa kata, ba bun ki nongkyrshan jong kane ka party ki la kren beiñ ïa u president. Ki la kynnoh ïa u ba u dei u nongshong kylla jong ka jaitbynriew. Katba la ong pat president jong ka party jong ki pat, oh, ba ki ïaroh ïa kata ka jingong jong u ba jong thung noh ka expert committee. Nangta ym dei tang kata paidbah. 48 kynta phi ai bor ïa ka sorkar ba kan ym pynsangeh noh ïa ka thungkam thungjam ha katu ka por phi ïakhih reservation policy. Peit bha ïa ka jinglong lyngkot jingmut jingpyrkhat jong une u nongïalam jong ka VPP. 48 kynta phi ong u pat hadien shi taïew pat phi ong, ade kam long phi kata ka jingpynsangeh thungkam thungjam te ki khun samla jong ngi kin long kumno. Kum kita u nongïalam uba lyngkot jingmut jingpyrkhat. Paidbah ba sngewthuh bha, da pyrkhat bha ïa kiei kiei kiba kine ki nongïalam ki shu wan tang ban pynthame shipor. Lada phi phai sha kane ka Lokayukta, ki la ïakhih ba pyrta pra leit sha Pakistan ba sngewdei ïa ne. Ha ka por ba ïakhih ïa ka Lokayukta, nga la ïohi ba une u riew rangbah ba ïalam ïa ka party VPP u la pynkhih win ïa ka jylla jong ngi. La leit ban pynlong meeting ban pynsngewthuh bakla. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kata ka jingïakhih ruh kane ka sahkut tang shipor. Hapoh Mawlai wan ïakren ïa ka Lokayukta, kynnoh ban ïa u MDC ba u leh MLA. Paidbah ba ïeit jong ka shnong Mawlai, nga khlem leh MLA, phi ïohi nga ba nga leh MLA? Tangba leh noh. Tangba leh noh. Nga dei u MLA, em, come on. Leh noh pat. Kynjat utu bret payung. Ki don ki por ba kiba ïalam program ki bakla ong ngi khot i Bah Pathaw mynta i MLA ba don burom. Ïa kata kam dei jingïalam jong nga, ki ong ki nongpynïaid program ki bakla te. U khlem leh MLA jubor. U Bah Pathaw ba ki nong Mawlai ki pynjop MDC u leh beit thik MDC. Nga trai beit ïa kata. Ka Lokayukta ki wan ïakhih. Shano ka jia kata ka jingïakhih jong ki? Hangno phi la ïohi ïa ka result jong kata? Haba kut ki la sngewthuh, ki la bakla. Namar ngan ïathuh ïa phi paidbah, ha kaba ïadei bad kane ka Lokayukta, ïa ka case la dep register, la dep file ïa ka charge sheet ruh. Haba ki tip ïa kata, ki leit pynbeit na da kaba ki leh la shaphang ka party VPP. Ki pynduh noh ïa kita khnang ba paidbah ym jah. Kumno phin shaniah kum kine ki briew? Bun ba kine ki nongïalam jong kane ka party ki ïalam bakla. Kumba long ïa phi, ka sorkar NPP ka la don ïa ka vision ban ïalam kumno ïa ka jylla ka jong ngi, kan ïalam kumno ïa ki khun samla. Kaba sngewsih ka long ba ki khun samla jong ngi mynta nga la ïohi ki la kulmar bha ha kaba ïadei bad kane ka jingïohi jingkyrmen jong kane ka party. Ban ong ba ngi ap ïa kata ka lawei, hynrei nga kum u nongmihkhmat ba ki khun samla ki ba u la ong ba kato ka jingïalang hapoh Stambus, ki bun ki briew kim dei napoh Mawlai. Nga ngam ju tip ba president u phah peit ïa ka meeting kaba ngi pynlong. Phi khuslai ïa ka meeting kaba ngi pynlong. Phi phah ïa ki CID jong phi ban wan peit. Ïa ong ba hana ngi don u nong Mawlai ba kumto hangto ban par meeting. Kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, namar katno snem phi la don shabar Mawlai, phim dei shuh u nongshong shnong Mawlai. Kumno phin ithuh ïa u nong Mawlai? Phim dei shuh u nongshong shnong jong ka Mawlai. Wat nym wan pynithuh ba phi ithuh ïa kita ki nong Mawlai. Phi wan sha Mawlai, tang da la lah duk jingeh ka party jong phi, phi wan ud ïa u Mawlai jong ngi. Ym dei tang kata paidbah. Ka rukom ong jong ngi lada sngap to imat, ha man la ki lad la buh ïa ki nongïalam ki nongkyrshan VPP dang peit. Mano kita ki nong Mawlai kiba wan sha ka party jong ka NPP? Paidbah, nga la ïohsngew pat phi la kynthah sa ïa kata ka bai tip mo ba kita ki staff. Nga tharai namar kine ki nang ba ban shna dur. Ki nang ba ban shna dur. Wat la nga la ïoh lad ki shna ka dur, ki shna ka dur pathar. Ki shna ma ki hi ban phah message kylleng kylleng ban pynkulmar ïa u paidbah, ban kynnoh ïa u paidbah. Da kaba ong ïa kita ki staff. To lada ki dei mynta kita ki staff, hato kim dei ki nongthep vote kita? Balei phi bishni kita ban wan sha kata ka meeting? Sa kawei paidbah, namar ba ki ju mlien ma ki ban ïalam ïa ki briew na kiwei kiwei constituency ban wan na ka meeting ka jong ki. I pynman ba ngi ruh ngi long kum ma ki te. Ngi ngim donkam ban wan ïalam ïa ki briew nabar. Ki nong Mawlai hi ki wan ha ka meeting ban sngap ïa kata ka jingïalam. Paidbah, sa kawei kaba khatduh, nga ïohsngew ba ïalap ba ïa ong ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew. Ngin ïada ïa ka jaitbynriew katba ha ki press meet, press, ba pyllait press ba ïa ong hana ngi hap ban kdup ïa ki bar jylla ruh. Ïa ong hana ïa ki non genuine non tribal, ïa kata ïa ki non tribal u khram tin phanan. Ïa ong ba ïa ki genuine non tribal ngi kdup beit. Hato ka VPP ka la leh ïa ka census ba mano kita ki genuine, mano ki non genuine? Paidbah, da pyrkhat bha kum ïa kine ki briew kiba ong jet ïeit jaitbynriew da kawei, ki leh pat da kawei. Te ta ka daw paidbah, wat nym bakla ha kane ka kynti mynta ban kynmaw tnong ïa kane ka 19 tarik, ïa kaba phin mih na ki ïing ki sem ki jong phi. Ïa kaba kum ki nongshong shnong la pynkup vote ryngkat bad ki president, ki prime minister bad chief minister ban jied ïa ki nongmihkhmat. Wat nym bakla, wat nym pynsngewbha ïa kane ka san snem ban ai ïa kine kiba dang thymmai khamtam. Kine lei kim pat tip ei ei, kata ki poi ha parliament. Ngan ïathuh ïa phi san snem pat ei. Ïa long ba long pung Mawlai. Leit ïakren ïa u nongmihkhmat ba don jingeh, u ong ban file FIR. Na ïa file FIR baroh kawei ka shnong, ki rangbah shnong hap shu leit hajir beit ha court. Kata ka dei ka kam nongmihkhmat. Kata ka daw paidbah, wat nym bakla kane ka kynti mynta. Ngin pynthikna ba kum ka parliamentary seat na Tura kan pynjop ïa ka lok kaba la thikna, ka Madam Agatha kan jop na Tura. Ngin pynthikna nang ïa constituency jong ngi ruh ban jop ïa ka Ampareen Lyngdoh. To ngin pyrta lang paidbah ha kane ka por na ka bynta kane ka 19 tarik, nga kwah ïa phi ki paidbah baroh ïa wan hangne surok ba ngin ïa pyrta lang, sngewbha wan shane shapdeng. Palat palat shane, palat shane. Wan lut sngewbha nangtai ruh ki paidbah, sngewbha wan lang shane, ïa shane shapdeng. ko. Ala, ala, ala. To ngin pynta wan tang paidbah shane. To ngin pynta ha ka kot. Ha ka kot. Khot nang tik paralok paralok. Ha ka kot. Ha ka kot. Mynta ngin khot i Bah Banker Bnai ka jingkyrkhu.